ko hanmen ko para how try Jesus Christ ngeu tenat bat ngeu hun ban ye i ki pai ki jong blei ki bon pai chu ha kan ge janmit kham kerpang bang isdang ya kane ka ayam batmai ke jungi ka ayam len ne ka porlen ka bangi ong ngitiba ha ka porlen kabalang kalahikai yangi shibun ki jeng hikai ki bangi dei ki bangi hap ban pendep da ka basisha kumbang yos ngeu ha ka jeng pule uji su kren hangi bangi dei ban pendep hok ya ka kamram ka jengi nadu ka danut nadu ka mensim jongi om tang ka jingle tendep ne jingle arsap kumba ula kerensha yangi hago gospel ngile ka ka mangile ngi haban le hok nadu kedanut ngi haban pendep hok ya ka om bangi kwa bainong ha kane ka perthei hanrei bangin yo ya kata ka bainong ka ba ubleuk pa unsa ayangi ubleuk pa jungi ubalat hau yangi ubai yangi ulakular ban kerku yangi iwei pai wei ban ayangi kata kular ke jengu lara mangi iwei pai wei ngi pendap hok ya ka ka bau blei ula batha yangi lengba ka balang klem pep klem artatin 6% ngin sayo ya kata ka jeng kerku ka ba ulakular hangi ki kun jengu iwei pai wei hakane kasngi ko hanmen ko para haka gospel kabang yosngeu na ka gospel jong Matius kalau nong Henriu dekat iwei Henriu bad kadan riu dekat pra ka krensha yang IP sepang lai teli kikam kaba ublei kaba ujisu ukwa yangi ban pendep hok ha kane ka ayom len kilai teliru kidei kejeng hikai jong kabalang kabalang kalapatha yangi ban pendep hok ha kine kisau posngi kidei kisngi kiba ngi hab ban im ha kejeng im kristan jengi kumbanong no to kela kabamut to i ya kapop jong pi bat to ngej ha ka gospel lengba kejeng kela kabamut jengi lengba kejeng i jongi ya kapop haden langba ka jing raikot jongi wei pai wei ban em ka jing em ka batmai bat ban nge ja ka gospel jong utrai ka bamut bangin em kat kum ka jing hikai jong ka gospel ban em kat kum ka jing hikai jong jisu ha ka jing em ka jong ha ka jing pi ngin yo ya ka bainong kilai teli ka bau jisu la kren ha ka gospel bamanta kasngi bat kum juru ka balang kalahikai yangi wei pai wei ban em bat ban but bad kalapatha yangi kine kidai lai teli kadai kebenengkong ka jing duai ka baar ka jing isnei ka balai ban sha jing it kumba manta kasngi bangisdang ya ka ayom len ka porlen ngile ka balang ka khod yangi ya pandap ateli kikam klem pep klem artatin klem daklet ngi haban kan mau baha bat ngakermen bamangi ki khun ublei hapo ka balang katolik ngi la le hok ngi la bu hok ya kine ki atli ka ba ka balang kala khot kala wer yingi kata ka dei ki jing sha jing it bat kendia ka jing sha jing it bat kendia ka balang ka khot ka wer ngai pi ban pendep hok klem pep klem daklet klem dalelendet ya kine ki atli haki arsngi kerpang ka balang kong haki arsngi jong kine kisau posngi kata kadai menta kasngi balang berdepe bad hakasngi thoding bakhut ngi haban pendep hok ya kane kaba balang kalakot kaba balang kalahikai ngai pi kata ban sha jengit bad ban kendia kumbangong menta kasngi ka gospel haka gospel u jisu u khot wearingi ban le lightly katak banengkong sa jisin ngong ka jing duai ka baar
ka jing le isnei ka kam le isnei but ka jing sha jing it habangi pe ha ka jing pule ba madakas ngi u Jisu ong nang kong e sapang ka jing duai tolong ki bru ki baine ha ka jing duai ngiti ba kamod ayu ban duai kadai ka jing ya kren jonga bad ublei habang kren ya ublei usngab yang alang ba ka jing duai jonga bad ubleiru kumju ukren nga om dei tang ublei ba haban sngab yang rei ngaro nga haban sngab ya ka jing kren jong blei ha ka jing im ka jonga lada sisang ilong kita gibreu gibapen lejemot ha ka jing duai jungi kelempep habangi labu ya ki jing duai jungi khamad ublei ukren pasiau yang aye pi kohan men ko para ublei pasiau yang i hakibun rukom ublei pasiau yang aye pi langba ka jing hikai jong Jisu ha ka gospel langba ka jing hikai jong ka balang langba ka jing kren kajing yalam jong kinong yalam balang jong kelengdo jengu jong kiruniam jengu lengba kajing kren jong kikimi kikpa ne ki bahalor jengi berkum juru ublei daladehi uwan ban pasiau ha kajing mur kajing perkhat jengi iwe paiwe ublei ukren yangi ha kadanur kajing iwe paiwe dei nama ta kadau ba kajing duai ka khot ka were yang aye pi kohan men ko para bangi ngi dei ban kren how blei bat ngi habru ban sngab ya ka jing kren ka jong blei hangi ha ki jing duai ki jungi kumbangi yo ngila pule ha ka gospel mamata ka sngi Matius Henry R Jisu ong haba pi duai wat penpau perthei wadia thu ba pi duai bon sine ngi peni ya jing duai jungi kumba Jisu ong lada pi yathu hakiwi lada pi yathu pajba banga duai lada ngarakti man kasing ngau bru ba duai man kasing haying ngau bru balai haying mane man kasing le duai kan man to yayu namar pi layo ka bainong na ki para bru jung pi na ki bru ki ba pi ya salang pilayo ka bainong kamantoy kato ka jing duai jung pi u Jisu ong Henry Jisu ong kohan men ko para haba pi duai wat yathu pajba wat penbena pajba wat penbena ha ka perthei ba pi duai Henry to ai ba ka jing duai jung pi tip tang ublei ubadon ha ka bare ublei bala thau yu pi ublei bala ai jing im ka jing im ha pi ka jing im Kristan kalong briu man briu ubalai pi baro kane to tip ba to ai ba ublei ulong tang we batip om dei ki we khanang bau tau blei uba pi duai un ai pi ka bainong kane ka dei ka jing khot jong Jisu hangi we pai we dei namar kane ka daw ko han men ko para ha kane ka ayom len ngi haban penle jingmut ha ka jing duai jungi sibet ngan pule ke jing hikai jong kabalang ngi haban le ayu hakin gi porlen om dei ke jing hikai ke junga han rei ka bangala shim na ka jing hikai jong kabalang ha ka kanan lo ka bangi ong mo kumno ngi haban le ngan sapule sibet ka bar pat kabalang ka khot ka weri ngai pi kumjuru Jisu u khot yangi ban sha jing it kumbangi le man takas ni kanangut nangi ko han men ko para ngila le hok ya kane ka ba u Jisu ukhot sha jing it nang kong e na ki jing bam na ka ja na ka sha man step ka sha men sngi ka ja bat men midro ka ja kumbaka balang kong ngila ban bam kedang ha ka nei ka sngi balang de berdepe bat ka sngi thoding tang sisin lada ngila nya ban sha jing it baro sisngi hato ngila le hok nem ya ka nei ka baka balang ka hikai kabau Jisu ulah hikai yangi haga gospel bamata kasngi hato ngilale hok nem nang tau Jisu ong mo haba pisha jing it to ai ba kiwe kinom tip ba pisha jing it sachisin gi ong hane wat pen panapaj ba pisha jing it hanrei to sha jing it halade wat pen i ba wat yathu wat ai ba kiwe kin itu kin tip ba pisha jing it ka gospel jong Matius ulnong Henry khat hinyeu nang chapat
kajing le isnei ko hanmen ko para kadai ka wei kajing khot jong ublei yangi ha kanai ka ayam len kajing le isnei kawan bat ka hap hakibun kiliang ladang ayo i ki breu ki badan kam ya ka jingle isnei junga lang ka ba ka pisa ka tangka ngi haban le ladang ayo i breu ba kolon yap uba halanti yasu sengkin ngahaban kener ki kti junga bani rabiu ladang ayo i ki breu hasnong junga marjan ke junga ki badan kam kaja ka kup ka sem ngi haban kener ki kti jungi ban ayeki kat bang ngiyo kat bang ngi lae kat bang ngi kot e kanai kade ka kam le isnei ke jungi om dei tang ha ka pisa ka tangka bang ila le kam isnei henrei lengba ki ktin ki bang i krenro ngila ba le kam isnei lengba ke jing snu thu yang jungi ya kiro ya ki jing e ke jing ki ya ka sipa ka sipon ka jing ki kade ka jing le isnei jungi ya ki kanai kade ka jing khot ka jung blei ko han men ko para habang ipet ki negi lightly ki bau jisu kran hangi menta kasngi ki yahab bat lightly kita ki dimension jong ka jing it ka bangi ang ki negi kam ki jing duai ki kam le isnei bat ki ka jing sha jing it ka jing imo ki yahab bat ki ade bat ki ki lightly ki dimension jong ka jing it ka bangi ang ka baneng kong ka jing it ya oblei kajing i jungi yoblei kadai kajing duai kemau mene kapan ken mau yangi bangi dei ban he bansan ha kajing tip yoblei ha kajing i kajing jungi yoblei ha kajing kren jungi yoblei ha kajing sngap jungi ya kasur keba ublei ukren kanai kadai kajing i kebar pat kajing isnei jungi ya kiwei kajing isnei jungi ya kiwei ya ki hanmen ki para ya ki lok ki jor ya ki bru ki bangi thu bat kum juru ya ki bru ki ba ngimi thu ha ka jing em ka jungi kabar kabalai pat ka jing sha jing it kadai ka jing i jungi yalade ka jing i jungi yalade kadai ka jing sha jing it ngi sha jing it ngi pang shitom yalade bangi kwa banang im ka jing em ka babha kumba ublei ulakhot yangi bangi ngindon kata ka jing snu thu yalade bangala im hakapop ngahaban kelak mamut habangate bangadan hakapop ngahaban don kata ka jing raikut bangan im no ka jing im ka batmai ko hanmen ko para ha kanai ka porlen ka balang ka khot yangi wei pai wei ban pan thamai yala ka jong ka jing im ha ka khet phla ken mau ba ka khet phla kam dei kai la ka license yangi ban lepop yo lase don ki bas ngutu don ki bong nga lepop kat bang lepop namar ka don ka khet phla habang alik phla ublei uma ki pop jingi yo ngaung sa jisin ka khet phla ka jing phla pop ka jing ma pop ka sakramen jong ka jing phla pop kam dei ka license yang i ban lepop Henry to ai ba ka khet phla kan pen kan mau yang ai pi banga ngade ban pen thamai yala ka jong ka jing im banga de ban don kata ka rai ka jing rai kud halade bangan ino e ki pop ka jingi kanai ka de kata khet phla ka ba ka balang ka balabu nak banta jingi wei pai wei habangi le cha ka khet phla habangi phlai ki pop ka jingi ka pen kan mau yang i ko hanmen ko para banga de ban don kata ka jing rai kud halade banga nado menta ka sngi ngan ino ya kanai ka pop ka junga bangan nom hapsu bangan nom lesu ya kinai ki pop ki bangla le hakis ngi ki baladap kanai ka dei kata ki lightly kinai ki jing khot ki jung jisu ki jing duai ki jing le isnei bad ki jing sha jing it ka bai hap rengkat bad ka jing it yoblei ka jing it ya ki prabreu bad ka jing it yalade ban pan thamai yala ka jong ka jing im ban yai he ban yai san ha ka jing it jong blei mentang aku aban ai katok ane ka jing hikai jong ka balang bat kum juru ka jing hikai jong ki bishop hari India habede bat ka Portland ngi haban le ayu ngide ban le ayu kom ki Kristen Katolik ha kane ka Portland ngasu pule ya ke e ka ba kabalang ka hikai baro ki pajrunge ki dei ban len lade kum ka kat kum ka jingla lade baro yangi ki kme ki pa ki samla shenrang kan thei ki hep ki baret manga kumuling do
kiriu niam ke sister bar khoi lakhot ban len lade kat kum ka jing la jungi kat kum ka jing kot breu jungi ka banang kong ha ka ayom len ki pajrunge ki dei ban panlaj por ha ki jing duai nang kong sim benta ki jing duai haying asam bat kum juru hapo kabalang sim benta ki kam ruble bat kam le isnei bat ban len lade da ka jing pendep ya ki kam ram sha jing it bat kan dia kum ba la ptha kabalang menengel ong ya kini jing sha jing it bat kan dia kipor hakisngi bakabalang kalabo kabalai pat kabalang ka kentu bangi dei ban len lade bat kan dia habaro kisngi tho ding hakane bone ngis ngutu bakla bone gene charging it bat kan dia dei tang hakasngi balang berdepe bat kasngi tho ding hanrei ngi hab ban bud ya kana ke jeng hikai jung kabalang hoi kabalang ka ong yang kerpang hakine ki arsngi haki ayom len hanrei haman kasngi tho ding ru ngi hab ban simenta hakane ke jeng hikai jung kabalang ban charging it bat kan dia nang capat ki pajrunge ki dei ban kan dia na ke jing bam do bat ki jing bam kum baptha ka kan hun jong ki bishop ha baro kisngi tho ding light no kasngi kraw ka bahap aga kisngi tho ding kisngi kraw ka bamut lada ki bishop ki penlaj yangi ngila ban yai laj hanrei klem pep ngi haban bud ya ki jing hikai jong ki bishop kan kendia kate ya baro ki paj rungej ki baladap khat sausnem kerta ngitip ya kane khat sausnem hanrei hadin katapat dan sakawai pada ong ki nong sarai mensim ki kmi ki kpa bat ki nong sumar ya ki badang rit ki dei ban pentikna ba ki bom padyo ya kerta kendia lane sa jing edru ki dei ban yo jing hikai kebabiang halor ka jing tmu bat ki jing mud jong ka jing len lade kadon ka kamram jungi hang ni kabalang ka ong bamangi kikmi kikpa ngaku muleng do kiriu niam bat ni don kata ka kamram ban hikai yaki khun ki jungi walada kim pat poi kerta ka kerta ban shajing it ne ban kendia hanrengi haban hikai ki ngi haban persungthu yaki lengba ka jing le jung pi haying asam lengba ka jing bot jung pi ya ka jing hikai jung kabalang habade bat kendia bat shajing it bat ki jing duai kam le isnei klempep ka de ka jing hikai jungi yaki khun rit ki jungi nang tapat ki bishop jong karin dia ki ayengi kato kanetli ki rule lane ki ain bangi dei ban le ha kane ka ayom len kat kum ka latin right mo ka latin right ka ba ki bishop ki laya don ka jingelang nadu snem khat khandai praposan hadu menta kidang pantamai bat ngidang bud ya kene ke jing hikai jong ki bishop jong karin dia jungi ka bangyong CCBI ka banengkong lej simenta ha kamas bakhuj lej ngo ya ka sakramen bakhuj bat penlong jing dwai kerpang kumbak hasan minit ai lane puli ya ka bible bat puson ya ke jing maya jong ka jing sha sutom jong utrai lane penlong jing dwai rublei lenti ding pena ngi hapan pen kan mau yala de kam tam ha kine ki ayom len ngi hab ban wan shakamas bakhoj haman kapor bangiyo ngi hangne ngi yolat ko hanmen ko para ban sibenta ha kamas ka bakhoj ngamong na banta jong pi ki batres ngi ki baballa ki babon ki kam ke jam hanrei ki to ki balait pila banwan sibenta ha kamas ka bakhoj kabalang ko ong kadla kadyai wan ban simenta hakamas ka khoj man kasngi bad lejngo ya ka sakramen man kasngi hang ne paris kaying manejngi ka pli ar posaw kanta hoy yo lese pimla banwan ha ka porsngi hanre janmet nyo baje hanreu baje hadu nyo shtengi don ka jing duai ha ka to ka por ngila banwan jngo ya ka sakramen lang ba ka jing sibenta jungi ha ka jing mane sakramen jungi baman la kasngi kade ka jing khot ka jung ka balang ban ngaru nga khot nga weri pi nga kentu nga kan pam pi
bat hai ngasem kohan men ko para kito ki bomla ban wan hakamas ke bekhuj bat ki bom yolat ban le jngo ya ke sakramen ngi dei ban penlej por ban duai klems da klet khasan minute pulei khtin ka jong blei bat puson ya ki jingmaya jong ga jing sha shutom jong utrai kham kerpang man kas ngi thoding nadu mata kas ngi thoding ban sawan ngin sadon ka jingle gajing si banta ha gajing sha chutom jong jisu ha kalanti ding phana to ngin wan ban sim banta ngakwa ban yi ba kumanta kamit pidon kat ne to ngin wan sim banta ha man kas ngi thoding rukum jo nak banta gajing si banta jingi ya gajing sha chutom jong jisu ha kalanti ding phana nang tapat kiar na ka wei gajing bam step lene gajing bam sngi ne gajing bam mid ni haban kiar kam tame ha kane ka porlen ni kibala tongin tongin but ya kane nang tapat kabangi la ban le bara khot kane ka jing khot jong ki bishop bam tang ka ja bat ki juhur ha kane ka porlen bale ki ong ye kane kan sadon pat ka poin hadin kiar wat na ki dokha bat pelengru bat ketungru kumju dapi ong peleng kum derusiar dapi yang ketung dega dok ha dei mata kadau ka jing hikai jong ki bishop ki ong kiar na kadok ha peleng wat ketung ru bam tang jabat jur ngam ong re borochis nam hanrei ha kine ki ayom len jungi andangi lapoi por paskha mo kasngi paskha tole kemen tole sngi ba dak bam do bam peleng bam ketung kadba pikwa nang tapat ka we nak banta jong ki rang ba jungi kabakong santam kiar na ka jing di kiat kiar na ka jing di drugs kiar na ka jing di ganja kham tame kito ki baju melin bandi kito baju melin ban bam ka jing hikai jong ka balang kohan men ko para don apdeng jingi ki bakerni hak kine ki jing di to ngin persangka la kadiai ngin bu ya kine ki jing di jingi khamado blei lada don haying jung piu bilor kiat kile saying bread na yau haki negi porlen waddi IT la de hau jisu leng baka bor jung jisu pila ban kia na gajing di kiat gajing di drugs gajing di kanja jung pi baru blain sakar ku pi usa pendapan biang ya kaying kasem gajung pi leng baka jing kiar jung pi na keto gajing di basneu nang ta padu ongkom ni kiar na gajing di duma om dei tang kisenrang hanre wat kilong kemi jung iru kiba kerni kibai syaj bam ya ka raja lane ka dumas la ne kino kiar ha kane ka porlen lada pi kiar pin sayo ban lumpisa na ka banta kaying ka sem ga jungpi kiar kham tame ki toy ba kerni ngam ongre ya ki to gi bom kerni henre ya ki to gi ba syaj bam kiar ka balang ka ong ki bishop ki khot yangi nang tapat ko han men ko para kadai ka barit henre kadai ka jing khot jong ki bishop jongi kiar na ki jing bambarit kumukwai kum ga jing di syapalat lada pidi sya sposi na kasngi pendunano nang ta kofi ru pendunano don apa deng jing badi kofi di sya sausin sansin na kasisngi pendunano kabalang kaong nang ta knarit na ki jing bam sana jing bam chips ki jong pi penduna ki bishop jong kari India jungi kiong balai barop pi penduna ya kane sngap sakawe ki bishop ki ong I know 10% na ki jingyo jong pi na ka jing tre jong pi sha ka kam isnei 10% na ka jingyo jongi to ngin le isnei ko han men ko para ladangi kiar na ka kiat ladangi kiar na ka duma ladangi kiar na kito ki jingdi bapan sngub hayangi 10% say, 40% ngila banno sagi kam isnei. Kohan men ko para kine kidei ki jingkhot jong kabalang kane kidei ki jingkhot jong jisu na ka banta jungi wei pai wei kam tame ha kane kapor len ko bangitip bangi ha ban len yalade ngin len ya ki jing sneu ngin len bangin yo ya kejing em ke batamai bangin yo kejing kerku ya kejing em bamarwe jungi bat kumjuru ya kejing em mensim jungi
menta to ngin pai so blai trai kan rat ngin IT la de telitelan kumba menta ngi pan ke jengker khu ke jong blai yaw ne u depe udei uta udak usin bapen kan mau yangi bayangi lakha lathau nasi kam ka khandau bat ka met jungi ka hapan lek pai sa ka khandau bat ka man sim jungi ka badei ka bawan no blei kan lek pai sa blei to ai ba une depe ba ngi ngin sa ta ha ka selang mat jungi kum kadak kading phana kapan kan mau yangi bangi long kinong pop bangi haban kelak bamut bad bangin ngej haga gospel haga jing hikai jong utrai kenang bangin yo kijing kenang bangin yo ya ka jing em batmai en yo Jesus Christ